ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kum kadak kejing snok tilang ha kejing ki jong ki kali kamai ki badang peteng ya kejing senge kamai hadu mentaru namar kejing kiodor palan ke petrol bat ke diesel ke Joint Action Committee jong ke riwar mi commercial vehicle ru ke badai ke kenhon jong ki kali ki bakamai ha ke thain pun orsla nadu ke laiterik urumpang arzar arpuwe bat hadu mentaru kidang yai peteng ban sange kamai tat hadu ba ke Joint Action Committee of Meghalaya Commercial Vehicles kan depen bena da kumwei pan. Barok ki kali kamai ki bak kamai ha kathan pun orsla nadu ki sumo, ki indica, ki kali tourist, bat ki local taxi, ki la sange kamai nadu ba ke JAC kala pen bena ya karai ban sange kamai. Henry ki nongnya kali kamai jong kini kathan ki la lappan bakat mamaki kidang sange kamai ki kali private pat kinang shim kabu da kabalait kamai sop-som kumta haga santrik urumpang ke JAC kala shim da karai ban bo volunteers ban up pahara haman laki lat ki jaka hapun orsla bat ban ailat satia baki kali private kin kamai hagani kasngi kila lapru baki don ki kali toris ki bakit ye ki nonglet jungok kai kumta kila ban ban pensngotho yaki daw babalay ki penlong da kani ka jing yaki haba yakren bat ka Batisi TV u president jong ke JAC ulaong ba yaki kali kamai ki bawan nabar ki ba penkhen ya karai ki hab ban shusneng shu pensha yaki namar ba ka daw jong ka jing yaki kadai namar jong kihi baro lang kat ba yaki kali private pat kin bat bat kinam ailat satya namar ba kimdai ki ba sew khajana shaka sarkar kum ki kali kamai nakaliang jungi kum ka asosiasyon ki padan na pupunsa te Mario yo ya kane ka kubor ba ki press di media te ngimpat sim don hi kana gora kecing kendu lane mano ban sim ban phone jingi halo nta nai jupait namba ki press ki media yo ya kane ka kubor bakadon kata kasing na po Shillong ki ai kateng ka All Meghalaya Commercial Vehicle Association kaba sim ya kana inisiatif na kabanta kaba ya keren baka sarkar halor ka bidai bat ka jingpun kiodor ya ka petrol ki diesel te halor kani kabantangi kum nakaliang jok action bodan nakani tahan ki jungi ingim dadon kata ka jing khonyo ane mano ba yalam mano ba lum mano balang mano ba peit bi halor kata ngi chupet betang ya ke isu ba dia kimat kiba ya halol kata kacing ya keren ke jongki ba ka sarkar ban halol kata ke isu ke bangi sudai ba ke bangi ru ngi kwa ba ngi angnut bangi sutu ya kacing ka bangi don kum kinong penya kali bat kum ki driver ki ba penya kali sini halol kane ka bata te namar kata ka daw klam da don kanu no ki fanyo yano ba yalam halol kane ka bata ni su pediang bai halol kane ka bata ba ngi sim ya kacing kitle na kaliang chungi kum kinong penya education ban lum ban lang ya kipara asyon kibidan hakani kapor hakani ka than ke jungi bat ke ba hapo ka jing yalam jong ka GSC marhangni ngidon south league asyon ke ba ya don lang hakani ka punusla area ke jungi dia ka sumur ka tourist taxi ka local taxi bat ke indica local caps ne ngidon ba ru hapo ka jing yalam jong ka GSC ka bangikot ka Joint Action Committee jong kariwar mingi Commercial Vehicle Association kata ka bangidon ta tingi telilang kawai baniat fight halor kane ka issue ka ba kane ka sing na po Shillong ka yalam yalenti na kata jungi te kane ka long ka bagi ya fight halor kane ka bata ya pensange lut ya kini ki kali kamai jungi ka badan sekane ka than nang bangin ya aikti lang halor kane ka bata ba kan yarap na kabenta ka cingbit cingbiang jungi kinong nya kali siya kani kathan jungi de namar bangi suto menta la dangiya ya surong ba kumbolong bang sikataru ngiya ya surong
ngiya da ka ching sngo dukha man sem hadu ka ta ba namar ba bale ngim im shu habadian mangila the nyang ngim don shu ka kamai ka babit ka biang bat kalong ru ka chingya teng ka chingya tharai sniu apdeng jungi kinong bo kali bat ki driver namar bale namar ba ka duna palat ka chingyo ha ka kamai ka chi namar ka ching yodor control ching yodor ching ki wiki tax bari bede kali dan kaliang jungi ki nongbo kali ru ngisutu ba kadang kicing namar ba amde tang ke petrol ke yodor cibon ki nah badiang ki tax ki insurance kini kita bon ba kicing yodor namar kata kadau ni sem cing ha ki nong peniat kali ban im akan digalanti dan namar kata ni kerpan ru ya kibor ki bahlor bat ki sarkar he berkuai bahkan pailam nak benda ke cingbit ke cingbiang ni namar bangiru jala ka sarkar ka perkhat tang nak bentau pagba dan ringi ki nombok kali bat ki nonya kali ru ngidehi ki pagba ki badon kam bania im bania basakun berarti bania penbit penbiang nak benta ka long ye long sem jungi te kumbang ye hakini ki press bagi media bagi bami man ki long hapdeng ke jinga kren jong to ke GST yang te kina kaliang ke sarkar kam syamla sengap setia haduk menta ke jeng kuman ke jeng sarkar tinggal halor kani nakaliang jungi ki asion ki badan hakani ka penusla area jungi ru ngisngo bangi don ka jing penramcur halor kani ka jing le kuman jeng sarkar ban sengap lem nak menta jungi ki nong penyai kali ki badan hakani ka thain ki jungi bat haka celah Meghalaya hebro kawai namar bangiru ngide ki breu ngi don kami ban im bangi dei ru kita ki nong syakri du ndei tam bangi im ini ki syakri lang du nak benta ke cingbit cimbang jong upai ba jong kene ka celah he jungi bor kawai kumbangi don syakani ka thain riwar ia syakri nak benta ki persenja nak benta ki cingbit cimbang cubi nong leit nong wan akan dikatakan jungi sama bala dengan ini spike ni penmi sisai ke cing nak kaliang jong kinong songkali jongi ke baik kan dikatakan ke penmi cing ke bubun kom tang ba in hab ya perkhat lang ke namar pemundai ba ong bangin si perkhat tang ha kiwi ke benta tengin ya imlang ke ba mulong benta ke ya keren ba ketuga GSC te ki penmi kum ba pa ke kubor kolong ba nak kaliang sarkar ke perkhat ba kan penkiu ya kata khajana jong ke petrol ke diesel kalong naman baka perkhat na banta ka cingbit cingbiang jong kita ki nong hikai dan rei kan nakaliang jungi ngesobang kamsu ya hap long ta namar ba ban penim ya kiwe ban kini no ya ka pliang cha jong nagiwe pat kalong kami hap dan la de kadon ke jempung kiudor na kita jong petrol ban penim ya kita ki nong hikai ka deiru ban penkiu lang ya ka dor bai kali kenang ba inyo lang ka jing sutak nakaliang jong pai ba ban penim lang ke ban don ka balance hak jinge im lang sal lang kenang bunyi bit ya biang lang kemdai ban suong ba ni perkhat siliang takalang kalong ba peniap ini kinong kali kena katain namar ba ini kinong bu kali ngide gi ba syakri pat ba ai de ba ngi syakri pat ba ngi don kamur ban im kumlo kumlong ngontai ka nuksa kumong no ba nakaliang gi wat kinong mikmat ki ba ngi le chet gi ba ki long kinong mikmat ki syakri na ga benta pat ba lai makir ki don hi em ka jing ki jingmi bagi don he kijing bagi hab hiban yo ay katulop juki hihaban yo ay jingim go juki lum hunta la kim don kata jingim kumno kin kina bat syakri paiba te mangiru ngi bai ya syakri lang i paiba nak benta ka jingbit jimbiang paiba ngi don kam ru iban don ka jingim nak benta ka jungi nang ba ngi la bat ketiu ya la ka jong ki ka sem ka jingim jungi nak por na la ka sarkar ka susap kuman ngimpat yo ya ka nunggu order na kaliang go GSC ka bayalam yangi na tin shlong tingi hang ne ru la syai ka ngi hab hi ban khang mar ngi hab hi ban khang namar balai ngimpat yo ya kata ka jingtmu ka ba ngi dei ban yo nang bangi bit ya biang lang tinga kerpat ya kana kaliang joki pajba chungi ki badan cheng ka than riwar ka chungi bangi ni ya shalem ni panma na kan muta bombit biang halor ka chungi ndai kerpat pa yaki na kaliang joki bakini trailang bat ngi ki namanya sya na ka jongi ki nong bo kali bat ki nong panyai kali namar bangi idon hapdeng ka jing ka bakraw nang bagi ni bit ya biang lang pat na kapor bat ngi kular scam ba kum ka association he ngidon ka jing fu bala dang ibit ibiang na din ni nginang la ban ai ka syakri ka bakhama na ka benta ka jing bit jing biang jong ni upai tiwa jungi ka bayadon benta hakani ka benta ban ya kamai kali tikini ki borok ka bang ngi snow na kaliang jungi hakani ka thain diwa jungi bang bingi ya teli kumne kalong halor ka jing ka bangidon
ke bangi tengkuk kum kinong kali pat kum kinong nyak kali ki ba ya iman kasni ban ya kamai jak bo na kalor kani ka benta te na kaliang ngachungi kum hak bangi don hang di ka thain riwat isngo bangi don ru I economic mat mu lokal MLA chungi badoi na kani ka thain te kum iba praston teng song sunga di ban imong bangi da kan thok hano kano ka benta ba I nei ka sulong tang ka jing pen sngo ba ka jing karpat na kaliang ka chungi ku ki badon ka thain riwat bangi pentip si namar ba kan ni ka thain riwat chungi ki badai ni ki menong peniat kali ngilai don ha pedeng ka jing na pedeng mdei tang kinong peniat kali mdei tang ki driver kali ki badon ha pedeng jing mdei wat kinong song tha pat kan ni ka thain chungi ka ha ka constituency ka chungi ki don ha pedeng ka jing ba ka jing than lada kum kini ki cintia kinca nakapor bala kum kini ki cinge ada momen ploy nakali ni te kamtam lem kum lokal MLA jungi bade deputy chief minister bat ubad don kapor bani perkhat lem nakata hapo ka bani aksai bani theu nakabenta hapo government bani shimi kilat kelti nakabenta jungi ki ba don hakan ka konstitusi jungi bani peilem ba omdi tang na benta ke jingbit jimbiang ke jungi ru ndai na ke benta ke jingbit jimbiang ni jong ke celam khalaya urakawei namar kani kamde ke kamkai de ka kamyap kam im na ke benta ke jungi ki pa ki rayot ki badan hakani ka ri ba ke jaj benri ke jungi namar kata daung ka pat si jur he kumnom nikman pan sim kya halor kini benta apa yede begitu ki ba ki kali turis ki bawan masyaallah tingi siapa di yang ni namar balai ba ladang nimbat namar baki ki kidai kitu ki ba register hapo ka state ka jungi o Meghalaya te kumno baki ki like banwan bangi pat ni sakut ni ha ban sim cingkeli na ki ba hakanu kurkom baki like banwan namar baki cing ka strike kalong all Meghalaya te ka baki ki ai lot ni bengi don hapeng nge tingi ha ban keli ban tukit ki hakanu kurkom baki like banwan syakani ka caka ka jungi namar bangi don hapeng ka strike entah ki Tadian kecing pensai jongki katu kane hari ki ngi yo kecing pensai naki tengi supelong yang seneng kraw ki baki mdei ban le su kumta ban wan su kumta namar bayan nakaliang jongi ngimtip kane upai ba bubun balang yo don kecing kawang ngau yo don kecing penmen saw nang tai temut kan don kecing pat hakaliang ke jongki namar balai bayo ki men saw ting manu ban ki kli halo kila dan ngilap iki kali ki private ki ba kamai tengi sim ya ka nomor ke jongi bat ngi constitution ru ni hab hiban ban aya ke report syaki bor ke bade pek halor kan ni kebentan namar kembang ngitim bah barok hingitip namar ke kali private cakamut ke kali ben bentan ban pener kam private kamdei na bentan ban kamai tela dangi ailat ban lek kumta temut ngin don cimut ayu bangin register ki kot kislah ki jungi barok bat ngin siu tax cak sarkar la dak pelait ban pelait lai lot ya ke kali private tengi dangi pengkalah kali private nolang ki jungi barok tenai namar bangin ngiap siu ki tax ngam siu ki kacana ki bubun na kaliang sarkar tingin namar kata ngim ailat baki kali private sim ka bu halor kan ni